Ka showroom kali batmai jangka Tata Motors Keladon hage jela mentah. Wan shaka Frank Motors like Gorni Shillong. Kajing ter jang ulaba bat kal air hagini gisngi kabala wanra ya kajing julor bat kamdam kajing duru jang kimin sembrio hakabah ne ka step perngap kum balai buje AA men step we urangba ubala tip kerteng kum uprimel bamon ula duno yala kajing im hadien ba we uding se ula khalem ban ngat hakayeng sa jong u kat ba udang don hapo jing thia hayeng sa hakwata jong katanat PWD jowai kabadan hapo la thalabo jowai hakabagani ka jingja ute udieng ulayo manhap hajing thia jong uma primel kabala wanra ya kani ka jingja ka basngosi uma primel udei batre ku muhum gat bat don ya ka kampenya kali lani traffic hapo joai na kaleng ki pulit kila shimti ya ka met jong u ban pendep ya ka jing don kam